Ka kynhun ki rangbah na Mawleiñ bad Mawkynrew ha ka jingïalam u Bah Prangstarwell Wankhar, u Sordar barim ka shnong Mawleiñ, u Bah Tanborlang Surong, President ka Mawkynrew Sports Club bad u Bah Mistar Mukhim lem bad kiwei, ki la kynnoh ba ka jingkam u Acting Sordar ba dei peit ïa ki ar shnong kata ka Mawleiñ bad ka Mawkynrew, u Bah Kitborlang Mukhim, ba la dep khot pynlong ïa ki dorbar ban shim rai ruh ban ai ka jaka ha Umjar sha ka Ramakrishna Mission ban tei ïing skul, ka dei kaba shu thok. Kine ki rangbah ki la ong ba kim pyrshah ïa ka jingthmu ban tei skul, hynrei ki kwah ban ïoh jingshai na u Acting Sordar halor ka jingai jaka tuh kaba khlem da ïashai bad tip da ki paidbah. Da kaba pyntip ba ki la dep ban ïakren mynha ka 19 tarik u Ïaïong 2023 ha khmat ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills, ki la ong ba ki bor pynïaid district ki la bthah ïa u BDO ka Mawkynrew C&RD Block ban lum ïa ka jingïalang pynsngew paidbah ne ka public hearing halor kane ka jingpyrshah jong ki. Kum ban shu kdew ba ka la don ka jingmih paidbah da ki nongshong shnong na ki artylli kitei ki shnong kiba la wan ban pynsangeh ïa katei ka jingthmu ban tei skul mynha ka 3 tarik u Ïaïong 2023 ha katei ka jaka. Kane ka jingmih paidbah ba la poi sha u BDO ka Mawkynrew C&RD Block, u Bah G Dhar, uba la wan ban pynjai jai ïa ka long ka man ha katei ka sngi ryngkat ki bor pulit. Ha ka 14 tarik u Lber 2023 da ki phew ngut ki nongshong shnong ki la soi lang ïa ka shithi sha u Acting Sordar ha ryngkat ka phang jingdawa ban lum dorbar ar shnong ha ka 18 tarik u Lber 2023 halor katei ka jaka ha Umjar ïa kaba la shna ïing skul da ka Ramakrishna Mission. Kine ki rangbah ki la ong ba ki sah ha ka lyngngoh halor ka rukom ai jaka ha kaba wat ïa ka madan football ba la ai sha ka Mawkynrew Sports Club da ki ar shnong ruh la tih thliew noh. Te hangne ngi wan ban pynshai halor katu ka jingkam jong u Acting Sordar uba mynta jong ka Mawkynrew Mawleiñ Pyllun, ba u ong ba ïa katei ka jaka la dep rai da ka dorbar da ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawkynrew bad Mawleiñ, bad u la ong hi ruh ba u la lum dorbar haduh lai sien saw sien naduh 2017, 19, 20, 21. Te dei halor kane ka nongrim ngi wan ban pynshai, ban ngi ong ba kam don kaba kum kata kaba u la lum ïa ka dorbar shnong. Khamtam ha une u snem 2020, 21, ka dei ka lockdown kaba la khang da ka ri hi baroh kawei. Wat ban pynlong jingïaseng ruh ngi la hap khang. Kumno une u sordar u lah ban lum ïa ka dorbar? Nga buh hangne ka jingkylli, u lum ïa no? U lah ban lum tang ïa ki miaw ki ksew kita kiba laitlan, hynrei wat tang ïa u sniang ba shah set hapoh sem ruh um lah ban lait. Hynrei ïa ngi baroh la shah khang, kumno u lah ban lum ïa kata ka dorbar? Te shuh shuh ruh, haba ïadei bad kane ka jingkam ka jong u, nga sngew ban ong ba kane ka jingkam ka jong u ka dei tang ka jingpynbieit bad ka bym don nongrim haei haei ruh em. Namar lada dei kaba shisha, ngi na ka liang jong ki paidbah nongshong shnong jong ki ar shnong, ngi la phah sha u da ka jingthoh. Kane hangne kaba ngi la thoh sha u ha u Acting Sordar shnong Mawkynrew bad Mawleiñ. Subject ka jingkyrpad ban lum dorbar shnong halor katei ka jaka ha Umjar ïa kaba la shna ïing skul da ka Ramakrishna Mission. Rangbah, da kane ngi ki paidbah nongshong shnong Mawkynrew bad Mawleiñ ngi buh ïa ka jingkyrpad ba phi dei ban lum dorbar kyrkieh halor katei ka subject ba la kdew haneng. Namar ba haduh kat kine ki sngi ngi na ka liang ki paidbah ngi sah ha ka dum ka lyngngoh. Namar ba ha kano ka rukom la ai ïa katei ka jaka sha u Ram, ba wat ïa ka madan football ba la ai sha ka club ruh la pynduh bad tih thliew pynban ïa kaba la ai sha ka club Mawkynrew da ka dorbar ar shnong. Ha ka por ba long sordar i Liet Bah Austin Roy Mukhim. Kumta ngi kyrpad ba phin lum dorbar kyrkieh hapoh jong ka 18 tarik bnai ba 3 2023. Bad dei ban pynsangeh noh shisyndon katba ym lah ban lum ïa ka dorbar. Bad hangne la ïasain da ki spah ngut ki paidbah nongshong shnong. Hynrei halor kane, na ka liang jong une u Acting Sordar bad ki katto katne ki briew ki jong u, ki pyngkem bad ki ai pynban ïa ka FIR pyrshah ïa ngi ki nongïalam ka sur jong u paidbah. Hato don hok mo ban pyngkem lada ngi phah ïa kino kino ki jingkyrpad sha kano kano ka department lane sha uno uno u nongsynshar? Naduh mynno nga buh jingkylli ba ka constitution jong ka ri India ka la pynduh ïa kane ka hok jong u paidbah katkum ka fundamental rights. Naduh mynno nga buh jingkylli bad halor kane nga kyrpad ïa ki bor jong ka aiñ ba kin shim khia bad ban pynshitom ïa kum kine ki briew. Namar kane ki jingleh jong une u Acting Sordar bad ki briew jong u ka long ba u la lilam noh ïa ka jaka jong ki paidbah khlem da tip jong ki paidbah. Ngi na ka liang jong ki paidbah Ha kaba nyngkong ngim ong ba ngin pyrshah ïa ka skul kumba la comments da kiwei kiwei ki kheiñ ïa ngi ba ngi dei kiba bieit. Ngim pyrshah ïa kata, ngi pyrshah ïa ka jingaituh kaba khlem da tip da ki paidbah. Ha ka jingshisha haba ngi ai ïa kano kano ka jaka lada ka dei tang 1 phut lane da tang 1 inshi ruh haba dei ka jong ki paidbah ka dei ban ïaid lyngba jong ka dorbar shnong lyngba jong ki paidbah nongshong shnong. Ym ban leh khlieh da mano re mano. Hynrei kane ka paw ba une u acting sordar kumba long hangne u dei u acting uba synshar donbor. Khlem da kheiñ shuh ïa ka hok jong ki paidbah. Bad kane ka jingai jong u ka dei ka jinglilam ïa ka hok jong ki paidbah nongshong shnong. Ha ka jingshisha ngi la ïakynduh mynha kane ka 19 tarik ha khmat ha office jong DC ngi la ïakren halor ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Bad ha katei ka jingïakren la ïadon lang u sordar na Mawkynrew, sordar shnong Mawkynrew, sordar shnong Mawlein bad ki briew ki jong u hapoh office, hapoh DC office. Bad ka jingïakren hi ka long ba ka la ïaid hi shakhmat. Nga sngew ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa i DC ba don burom jong ngi bad i BDO jong ngi iba la ai hukum ïa i BDO ba in lum ïa ka general meeting lane ka public hearing ha khmat jong ki paidbah ba ngin ïoh ban shim ïa ka rai. Bad ngi na ka liang ki paidbah, ka sur jong ki paidbah, ngi la dep kren shai ba ka rai ka jong ngi ym ba ngin lah ba ngin ai ïa ka rai hangne, hynrei ka rai kaba kut ka dei ka jong u paidbah. Namar ka dei ka hok jong u paidbah. Kam dei ka hok ka jong ngi. Nga dei paidbah, nga don ïa ka hok. Kiwei ki nongshong shnong, baroh ki nongshong shnong ki don ïa ka hok ban shim ban ai ïa ka rai. Ka dei halor kane ka nongrim ba ngi na ka liang ka sur jong ki paidbah ngi hap ban pyrshah namar ka jingai ïa katei ka jaka khlem ka jingtip. Te kaba kut mynta ka long ba phi ap ïa ka rai, hei phi ap ïa kata ka jingïalang jong ka public hearing kaban khot pynlong ha kitei ki ar shnong. Hooid, hooid. Te nga sngewkwah ban kylli namar ba ha ka 3 tarik Ïoh-Ïong 2023 ka don da ka jingtur da ki nongshong shnong ba pyrshah ïa kata ka jingthmu, lehse ki bym ïahap da kata ka jingai jaka tuh sha ka Ram Krishna. Hato tu ka sngi kaei ka jingkren ba mih ha katu ka sngi? Hooid, ha ka jingshisha nga ngam don ha katei ka sngi namar nga don la ka jong ka kam. Nga ïathuh ïa ka jingshisha, hynrei kaba mih na katei ka jingïakren ka long ba dei lyngba ka jingwan jong i Sir BDO ban pynjai jai ïa katei halor katei ka jingïamih jong ki paidbah. Bad nga sngew ban ai ka burom ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlein Mawkynrew ba ki long ki briew kiba shisur shidur, lada wan kino kino ki officer ban ai ïa ka jingsneng ne ban ïakren ban ïoh, ki sngap ïa kata. Bad hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingïakren bad i BDO na ka liang jong ki paidbah ki la sangeh. Bad i Sir BDO ruh i ong haba ïadei bad katei ka bynta in shim ïa ka jingkitkhlieh bad ba dei ban pynsangeh, ban pynsangeh noh shisyndon ïa katei ka kam. Hynrei kumba long mynta wat haduh mynta ruh ki dang ïatrei ïa katei ka kam. Bad na ka liang jong ngi ka sur jong ki paidbah nongshong shnong ngi la dep ban appeal, ngi la dep ban phah ïa ka jingthoh sha u Syiem ruh ba un hukum ïa utei u acting sordar ban pynsangeh shuwa kat bym pat ïoh ïa ka dorbar. Hynrei katei ruh kam treikam. Te shuh shuh hadien kata ngi la phah da ka jingthoh sha police, sha Madanrting out police ruh ba dei ban pynsangeh kat bym pat ïoh, hynrei katei ruh kam treikam. Bad hadien tang hadien ka jingwan jong i BDO ha katei ka 3 tarik ba la lah ban pynïakynduh bad i BDO i la khot ïa ngi ban ïakynduh ban ïakren ïa kane ka kam hapoh DC office. Bad ngan ïathuh ïa phi hangne ha ka 3 tarik ki paidbah nongshong shnong. Namar katkum ka jingong jong utei u acting sordar ba na Mawlein la ïoh ïa ka jingthoh ba ki Christian ban ai, na Mawkynrew la ïoh. Hynrei ngan ïathuh ïa phi ha ka 3 tarik ki ïamih ki paidbah. Hynrei ha ka 4 tarik, tang hadien shi sngi, ha ka 4 tarik u sordar shnong jong ka shnong Mawlein u la lum ïa ka dorbar. Ine i dei i nongshong shnong Mawlein i sakhi lang ïa kata. U la lum ïa ka dorbar hapoh shnong Mawlein ban ïakren halor kane ka phang, halor katei ka jaka ha Umjar. Bad ki paidbah nongshong shnong ha katei ka step u lum ïa ka dorbar step ki la ong ïa u sordar jong ngi, u sordar shnong Mawlein, ba un phah da ka jingthoh sha u sordar, acting sordar jong ka shnong Mawkynrew Mawlein Pyllun ban lum ïa ka dorbar ba ngin ïakren halor kane ka phang. Hato kane ka pyni ba ki paidbah nongshong shnong Mawlein ki la dep tip? Lada ki la dep tip, kumno pat kin phah biang ïa u sordar ba un phah da ka jingthoh sha u sordar, sha u acting sordar ar shnong ban lum ïa ka dorbar? Kane ka la pyni shai ba ki la shu lamler ïa kine ki kam. Bad u acting Sordar u la ong ba na Mawlaiñ la ïoh ïa jingthoh. Nga ong kane ka jingthoh dei kaba ai tang ki katto katne napoh Mawlaiñ khlem da lum ïa ka dorbar. Khlem da lum ïa ka dorbar. Bad shuh shuh u ong hi ruh ba kane ka skul ka la dep ïaid 2 snem. Te mut bad mynta ka la ïaid 3 snem, ka la kynjoh sha ka 3 snem. Nga wan ban ong hangne ba ha kane katei ka skul ha ka jingshisha ka dang ïaid tang 1 snem. Bad ha kane ka 1 snem ruh la pynlong skul ha ka ïing kaba don marjan bad katei ka jaka, ha ka ïing jong Bah Biswel Mukhim. Ym ha katei ka jaka. Ki paidbah, hooid ngi la ïohi ba u la tei ïa katei ka skul kaba dang sop da ka tin. Hynrei ngi ïai ap bad ngi ïai khmih lynti ba lano une u acting Sordar un lum ïa ka dorbar ar shnong ba ngin ïoh ban ïakren. Hynrei u shu sngap jar jar bad wat ïa ka madan kin ruh hadien kata u la pynjulor. Ki la pynjulor ïa kaba la ai sha ka club Mawkynrew. Ngi don da ka jingthoh u ong ba ngi khlem ai ïa ka club Mawkynrew. U ong ba ngi khlem ai. Kim ïoh ïa ka jingpynshai. U la lum ïa ka dorbar lai sien saw sien na ka liang jong ka club Mawkynrew kam wan ban claim ïa kane ka jaka. Hynrei ngan ong ïa phi, ngan ïathuh ïa phi, ngan pule hangne. Bad u dei ma u ba sign ïa kane ka jingthoh. Ngan pule da ka jingthoh. Ym ba ngi shu wan hangne ban shu ïakren tang da ka ktien. Ngi wan ban pyni ïa ka sakhi. Ngi wan ryngkat bad sakhi, bad ngan pule ïa kane ka jingthoh. Hangne u la thoh kumne. Ha u Sordar Mawkynrew Khairim Syiem Sipsmith, East Khasi Hills. Ka phang, ka jingpyntrei ïa ka madan Umjar. Rangbah, katkum katei ka phang ba la kdew haneng, ha kaba ka jingpyntrei ïa ka madan Umjar kaba la rai da ka dorbar pyllun kaba la long ha ka 22 tarik bnai ba 12, 2015, ka la ai bor ïa uno uno u member jong ka komiti u lah ban wanrah ïa ki skim na ka bynta ban shna madan football bad uba wanrah skim un pyntrei ruh ïa ka jingtrei. Te hangne ba u ong ba um pat ai, hangne u la thoh shai, ka la rai ruh ba ïa kata ka madan football yn aiti ha ka Mawkynrew Sport Club ynda la dep ban pyntrei. Te halor kano ka nongrim ba u ong ba um pat ai, ba katei ka club kan peit bad pyndonkam ïa katei ka madan ïalehkai, bad la rai ruh ba ka dorbar pyllun ka lah ruh ban pyndonkam ha ka ban pynlong ïa kino kino ki program ha ki kam ha kano kano ka por. Bad ka Mawkynrew Sport Club kam dei ban pynwit, hynrei ka dei ban ai ïa ka jingïatreilang. Kane u la ai da ka jingthoh, bad kane ka sign kaba la pynmih ïa kane ka order ka dei 19 tarik bnai Mynnyngkong 2019. Mynta pat u ong ba um pat ai. Bad ïa ka jingpyntrei katei madan ngi la ïoh da kane ka jingthoh, la pyntrei shiteng, la ïoh da ka skim kaba u Sordar Shnong Mawkynrew uba long mynta u pyntrei ïa katei ka madan. U ïoh na ka MP skim 1 lak 60 tyngka. 1 lak 60 hajar, mo 60 tyngka bakla. 1 lak 60 hajar. Hynrei mynta pat u ong ba um pat ai. Kane baroh khoit nga sngew ban ong ba ka dei kaba shu lamler. Hynrei ngi wan hangne ryngkat ki sakhi, ryngkat ki satar, ryngkat ki jingthoh ki ban pynshisha. Ym ba ki paidbah mynta kin shu ïakhih khlem da don da ka nongrim, ngi ïakhih halor ka nongrim. Tang ba nga wan hangne ka long beit ba ban pynpaw ïa ki jingshisha, kaei kaba ka sur jong ki paidbah ki ïakhih, bad sa kawei kaba u kynnoh mo ba ki don ki katto katne kiba shim kabu. Kata dei kaba shisha. Ki don katto katne kiba shim kabu. Hynrei nga ong ïa phi, ym don kiba shim kabu namar ki shim ïa ka hok. Kim shim kabu. Hynrei kine kein kiba shim kabu ïa ka hok jong ki paidbah. Ban shu lilam ïa ka hok jong ki paidbah. Hynrei na ba ngi la lum jingïalang, ho marwei shi dkhot ngim lah ban lum ïa ka jingïalang, ngim lah ban phah ïa ka jingthoh. Ngi donkam em ïa ka majority. Ngi donkam ïa ka majority ba ngin lah ban phah sha u Sordar ba un lum ïa kaei kaba ngi dawa. Hynrei wat ïa kata u kyntait. Tang kata hi nga sngew nga don ban ong bad sha ïing jong nga, ym ma nga, ka jingthew jong utei u rangbah ka dei ïa nga hi. Ba nga dei ma nga u nongpynshit u nongpynshoi. Hynrei nga ong ïa phi hangne ba sha ïing jong nga dei ki riew paidbah, ki riew kynthei, ki kynthei ki khynnah kiba la sngew pisa palat ïa katei ka jingleh jong une u acting Sordar bad ki briew jong u ki ïa wan sha ïing jong nga ban ïa kyrpad, ban ïa pynshai haba ïadei bad kane ka kam. Te na ka liang jong nga kumba long hi baroh shi katta, nga im, nga ïaid, nga ïeng ryngkat bad ki paidbah bad ngan trei hi ruh na ka bynta ban pynïoh ïa ka hok jong ki paidbah. Te Te na kane ka daw nga sngew ban pynshai khyndiat haba ïadei bad kane ka dorbar step ha ka 4 tarik ma, ha ka 4 tarik mynta bnai hi, 2023. Kaba na ka liang dorbar Mawlaiñ hi por step ka la rai da kawei ka sur ba yn phah da ka jingthoh sha u acting sordar ban pynlong ïa ka jingïalang ar shnong, kata dorbar pyllun Mawlaiñ bad Mawkynrew, khnang ban ïoh jingshisha. Te na ka liang jong kato ka dorbar ban naduh ka 4 tarik haduh kat mynta ruh nga tharai te ki la phah ne kim phah jingthoh ngam tip haduh mynta ruh. Tang haduh mynta kumba long mynta bad kumba la dei ïa kata. Te kumba long kumba ong ne sordar mynshuwa 4 snem la bat ïa kane ka kam. Te haduh mynta ruh ïa ki kyntrei ruh ki dang ïaid. Te ka na ka liang jong ngi kiba bieit kiba shu peit ïa kata. Te mut long ha kaba ïadei bad kane ngi don kata ka mynsiem jingktah na ka bynta ka lawei jong jaitbynriew. Te na ka daw mut ngam don por ruh, ngam don kyntien ban kren shibun. Te nga shu pynshai ïa kane halor ba ïadei bad kata ka jingïakren ha ka dorbar step shi ka 4 tarik jong u bnai ba mynta. Te ïa kane u khlem phah te ka dorbar ka mut kan sngewthuh ïa kane, ngin ym pynkheiñ ïa kata ka kyndon jong ka aiñ. Ha pynkheiñ paidbah ne pynkheiñ kine ne ki briew rangbah kiba shim kabu. Te kumba shu ong shim kabu ïa kata shim paidbah ban ïatrei lang ïa kata ka kam te kane bym lah long ha jingsngew jong nga. Ma kane ka dei ba ka shim kabu ruh shim met. Tang ba long rangbah ban bat noh ka aiñ ha kti nga sngew kam ïahap. Kata ka jingshisha na ka liang jong nga, nga sngew ban pynpaw ïa kata. Nga wan hangne da ka jingsngewkhia jingmut kum u president jong ka Mawkynrew Sport Club. Kaba na ka liang ka jong ngi kum ki sport club hi baroh kawei ngi la shim ïa ka kabu ka jingïalang. Kata ka long 13 tarik bnai ba lai ba ngin shim ïa kata ka rai na ka liang ka jong ngi ban kyrpad ïa une u acting sordar. Ba na ka por sha ka por ngi thoh ruh ïa ka jingthoh ha u ban kylli ïa kane ka madan. Bad balei ba ka jia long kumne? Ba phi shim noh ïa kata ka hok ka jong ngi. Bad ba phi ktah ïa ka hok ka jong ngi. Hynrei um sngew ei ei bad um patiaw ei ei, u shim kabu pynban da ka ban pyntrei bad pynjot ïa kane ka madan ka jong ngi. Nga kum president nga ïaid shakhmat, nga mih ruh shakhmat ban phah da ka FIR ïa u pyrshah. Te halor kane ka phang nga ïalade nga don ka jingsngewdiaw ha kaba ïadei lyngba ka kam kaba nga bat kum president. Balei ba ki nongshong shnong, balei kine ki briew, balei ba une u acting sordar jong ngi um don kata ka mynsiem ïa pyrkhat lem para briew. Um don ka jingpyrkhat lem ïa ki samla kiba ïeit ki jong ngi, kiba don, kiba dang lung ka jingmut ka jingpyrkhat, kiba shibun bah ki sap ki talent ki jong ki kiba don hangta, ki ïa bret noh. Bad haba kum kane nga ong ba la don kum kine ki jait briew, ngi ïohi ha ki mobile, ngi ïohi ha ki YouTube channel ba shibun bah la ïoh bat ïa ki drugs, ïa ki jingdih basniew na ki khun samla 16, 17 snem. Kaei kane ba don kum kine ki jait briew kiba shim kabu ïa ki khun samla kiba ïeit ki jong ngi, kin sa mih shakhmat da kaba pynthohbria noh ïa ka dkhot met ki jong ki, khamtam ïa ka jingim ba kynja mynsiem. Nga kyrpad ïa ka bor kaba halor kum kine ki jait briew ki dei ban shim ïa ka action kaba kham khlaiñ bad ba kin rah ruh sha ka jingbishar kaba kham halor, khnang ba kin lah ban sngewthuh ïa kaei kaba ki leh beiñ, ki leh khoh. Na ka liang jong nga ngan ong ïa kum une u jait briew, uba leh beiñ, uba leh khoh, un kit u bseiñ shi khoh. Uba matlah matpei un thung sohlah kpei. Uba mat dong mat sniew un sa kylla ma byrsiw. Na ka liang ka jong nga kum une u jait briew ngam kwah ban i wat tang ïa ka dur ka jong u. Namar nga isih ïa uno uno u jait briew uba shim kabu ïa ka imlang sahlang, ïa ki khun samla, ïa ki longkmie ki longkpa, ïa ki rit ki ria, ïa ki duk ki suk, u khlem shim ïa kata ka rang kum u sordar shnong lane kum uta u acting sordar. Hynrei u shim pynban ïa lade kum uta u Blei uba ha ka khyndew. Ngi tieng ïa kiei kiei kiba ngin leh pyrshah namar ka sur jong u paidbah ka long ka sur kaba ïahap bad kaba ïaid dur ryngkat bad ka sur ka jong U Blei. Pynban um khlem da sngewthuh ïa kaei kaba u kren mynmiet, nga ïohi hapoh ka jingkren ka jong u. U kam ïa lade ba u dei u sordar. Naduh mynno la ïa u la lum Nga ruh nga long uwei u dkhot na ka shnong. Lano mynno ïa u la lum ïa ka dorbar, la pynskhem ïa u kum sordar. Bad haduh mynta u kam 16, 17 haduh 21, 22, haduh 20, 21. U la ong ba la lum ïa ka dorbar. Ïathuh ïa ka jingshisha. Katno tarik u lum ha kane 2020, 21. Balei u leit kren haduh katto? Ka jingkren kaba pynsngew ha ngi ka long kaei kaei kaba na ka liang jong ngi ki riew paidbah nongshong shnong Mawkynrew Mawleng ngim nym lah ban pdiang. Nga kyrpad ïa i Sir BDO naduh ba ngi ïoh ban ïakren ha ka office, DC office, ba in leh ïa kaei kaei kaba donkam kham kloi namar ka ding kaba klang kam ju ap shen ïano ïano.